Nga pdiang sngewbha ïa phi lang baroh ha kane ka por kaba mynta. Phi lah ban khot ïa nga da i Bah Duh. Bad ha kane ka por nga don kawei ka jingïathuhkhana ba ngan sam sha phi. Nga ngeit skhem lem ba kane ka jingïathuhkhana kin ïoh shibun ki jingmyntoi ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang saw ngut shi paralok kiba pule ha kajuh ka college. Ha kawei ka sngi, u nonghikai jong ki u la wan bad u la ong, "Khynnah, kynmaw ba lashai ka sngi kan don ka internal exam. Lada phin pep, phin sa fail ruh ha ka final exam. Bad phin sa shong hi ha kajuh ka class. Ïohsngew?" Te baroh ki khynnah ki la ong, "Hooid sir." Hynrei kine ki saw ngut shi paralok, namar ka dei ka sngi khang jong uwei u paralok jong ki, u la ai party ïa ki. Bad baroh ki la leit sha kata ka party bad lehkmen. Bad kine ki saw ngut ki la klet ruh ba lashai ka sngi kan don ka internal exam jong ki. Te haba ki lehkmen ki leh sngewbha, kim lah tip shuh ba kata ka miet ka la shah. Bad haba ki ïohsngew ba u syiar u riew, ki la leit ban thiah noh. Te lashai ka sngi ynda ki la khie, ka dei ka sngi kaba dei ban thoh ïa ka internal exam jong ki. Bad mynta ki la ïakumar khlieh bha, namar ka kot ruh kim shym la pule. Bad ki la khie slem, bad kim lah shuh ban leit thoh ïa ka exam jong ki. Te ha kata ka por uwei na kita ki saw ngut ba kham shutia, ba kham stad, ba kham jalu u la ong ïa ki, "Nga don ïa kawei ka idea ba ngin ïoh ban thoh ïa ka internal exam jong ngi. Bad ngin ym shah mai ruh haba ngin leit slem sha college mynta ka sngi." Te ha kata ka por kine ki lai ngut shi paralok ki la ong ïa une uwei ba saw, "Te ïathuh ïa ngi kumno ngin leh." Te une u la ong kein, "Phi shu bud beit katba nga ong, shu ngeit beit ïa ka." Te une u la shim ïa ka mobil bad u la tah ïa lade. Bad kine ki lai ngut ruh ki la leh kumjuh. Bad mynta kine saw ngut baroh ki la leit sha college. Ynda ki la poi sha college, ki la leit rung ha kamra principal. Bad une uwei ba kham shutia u la ong ïa principal kumne, "Please sir principal, sngewbha lad ïa ngi ba ngin thoh ïa ka internal exam jong ngi lashai ka sngi. Namar mynne katba ngi nang wan sha college, shiteng lynti ka taxi ka la pynshor ïa ka tayar jong ka. Bad haba ngi nang repair ïa ka tayar jong ka kein, ngi la slem bad ngi la duh ban thoh ïa ka internal exam jong ngi. Sngewbha sir madam, ai lad ïa ngi ba ngin thoh ïa kata ka internal exam jong ngi lashai ka sngi." Te ka principal ka la sngewsynei ïa ki, ka la ong, "To leit noh sha la ïing bad to sum to sait noh. Kin sa ong kumno ki briew haba phi wan college kumne? Ngan sa ong ïa i sir jong phi ba lashai ka sngi ngin sa ai thoh biang ïa ka internal exam ïa phi baroh saw ngut." Te ha kata ka por kine ki saw ngut ki la kmen bha, ki la leit sha la ïing bad ki la minot bha ban pule ïa kot bad ki la lah bha ruh kumjuh. Lashai ka sngi ynda ki la wan ban thoh ïa ka internal exam jong ki, ynda ki la poi ha college, u nonghikai jong ki u la ong ïa ki, "Phi sha baroh phi dei shi paralok em? Phi hap ban shong marwei marwei ha kawei ka kamra ban thoh ïa ka internal exam jong phi." Te kine ki saw ngut ki la kmen namar ki ong, "Kam lei lei, namar ngi lah te ïa kot." Bad ha kata ka por u sir jong ki u la ai mar kawei ka question paper ïa ki ban thoh ïa ka internal exam jong ki. Bad haba kine ki saw ngut haba ki peit ïa kata ka question paper, kine ki saw ngut ki la sngewktham maloi haba pule bad peit ïa kata ka question paper. Namar ha kata ka question paper ka don tang kawei ka jingkylli ïa baroh saw ngut. Bad kata ka jingkylli ka dei, kano na ki saw tylli ki tayar kaba puncture haba phi wan hynnin ka sngi ha college? Bad hangta la jia aïu ïa ki, sa pyrkhat hi ma phi. Kane ka jingïathuhkhana ka lah ban long comedy kaba lyngkot, hynrei ka ai jinghikai shibun ïa ngi. Ngim dei ban thok ne ban shukor ïano ïano. Hooid, lada ngi kren ïa ka jingshisha, haba ngi bakla ngi lah ban shah shoh bad ngi pynkthang ruh ïa ka mynsiem jong kiwei. Hynrei kata ka jingkthang ruh kan sah tang ha kata ka por. Hynrei haba ngi thok bad ngi shukor ïano ïano, bad ynda poi ka sngi ba kita ki briew kin lap ïa ka jingthok ka jong nga ka jong phi, ka jingshukor ka jong nga jong phi, kin ym lah shaniah shuh kein ïa nga ïa phi. Namar katno sien eh bad katno sngi phin buhrieh ïa ka jingshisha, phi lah ban thok ïa ki. Namar ha kawei ka sngi kan paw ïa kata ka jingthok, ka jingshukor ka jong phi ïa ki. Katkum kitab ki Proverb ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 17 bad kaba 19, ki kyntien kiba ong kumne: Uta uba kren ïa ka jingshisha u pynpaw ïa ka hok, hynrei uba sakhi lamler ïa ka jingshukor. Ka dkhot kaba 19: Ïa ka rymmiang shyntur ka jingshisha ym pynskhem junom, hynrei u thylliej ba lamler u long tang shi khyllipmat. Phi, lada ngi kren ïa ka jingshisha, ngi lah ban shah shoh ha ka long kaba skhem ha ka jingim ka jong ngi. Ka pynpaw kaei ba ngi kren, ngi kren ïa ka jingshisha bad ïa ka hok. Bad ka pynpaw ngi long u briew ne ka briew ïa kaba lah ban shaniah. Hynrei haba ngi sakhi lamler, ngi thok, ngi shukor, bad kata ka jingthok jingshukor jong nga jong phi ka lah ban long tang shi khyllipmat. Hynrei ha kawei ka sngi kiwei kin tip hi ïa ka jingshisha. Namar kata ko ki para bangeit, ïaleh ban kren ïa ka jingshisha la jia katba jia, long kaba long. Namar kane ka jingshisha ka pyni ba phi long ki khun ki jong U Blei. Namar kata ïa kren ïa ka jingshisha, pynpaw ïa ka hok ka jong phi, ïa kaba lah ban shaniah ïa phi kein. Nga ngeit skhem phi ïoh jingmyntoi lem ba kane ka jingïathuhkhana ha kane ka por kaba mynta. U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh na ka burom ka jong U Trai. Amen.